Ka Synjuk ki Nongñiah Taxi Sor bad Khap Sor ki la leit ban jngoh ïa iwei i heprit iba shitom hapdeng ka khlieh iba dei na ka thaiñ Mawsynram. Ki nongkitkam jong ka Synjuk ki la leit ban jngoh ïa ine i heprit ha NEIGRIHMS Hospital bad ban noh synñiang da ka pisa ha i Kong Phernaki Nongsiej iba dei i kmie jong ine i khyllung ban sumar ïa i. Na ka liang ka Synjuk ka la kyrpad ïa ki paidbah ban wan shakhmat ban ïarap lem ïa ine i khyllung da kaba phone ha u number 9862886270. Ha kane ka janmiet mynta ngi don hapoh kane ka khlaw jong kane ka hospital NEIGRIHMS, ka dei mynta ka sngi ka 22 tarik jong u bnai March 2025. Ïa kaba ngi wan hangne na ka liang jong ngi kum ki member jong ka Synjuk ki Nongñiah Taxi Sor bad Khap Sor kiba ïa kamai ïa ki taxi jong ngi hangne hapoh bynta jong ka sor Shillong. Te ngi wan hangne da ka hadien ngi la ïoh ïa ka khubor kaba don iwei i khyllung iba don hapdeng ka jingshitom ki bynta jong ka khlieh ba ka don ka jinglang um. Te i dei khun jong i Kong Phernaki Nongsiej nangtei napoh Mawsynram. Te ngi la wan mynta hangne janmiet hangne hapoh kane ka hospital, ngi la ïohi ïa ka jinglong jingman jong i khyllung, ngi sngewsih sha ban peit. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka Synjuk kaba ngi la ïoh ïa kane ka khubor, kat la i bor i barit kaba ngi lah hi, ngi la shim ïa kane ka bynta ban ong ba ngin ïa phai khmat lem ban ïarap, ban ai lad, ban ai lem ïa ka lad jingïarap na ka bynta ka jingkut lad jong kine kiba ha ïing ha sem, ka jingbym don pisa shuh jong ki ban ïa ïarap, ban ïa sumar ïa ine i khyllung. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi pynslem ïa kane ka kam hadien ngi la ïoh khubor mynnin ka sngi ba i don ine i khyllung iba thiah hangne hapoh NEIGRIHMS Hospital. Hapdeng jong ka jingkut lad jong kiba ha ïing ha sem, ki la kyrpad ïa ngi thaw lad ban ïa ai jingïarap. Te kumta ngi ruh i bor barit da ka jingïakyrshan lem jong baroh ki driver taxi, ngi la ïa wan ban ïa ai ine i jingïarap. Te kumta na ka lyngba jong kane ka khubor kaba ngi kwah ban pynpaw ka long ba ngi phai khmat lem sha ki paidbah baroh khoit kiba don ïa ka mynsiem ban ïarap. La ka long kino kino ki lad kiba phi lah ban ïa phai khmat lem na ka bynta jong kane ka longïing jong i Kong Phernaki Nongsiej, ïa kaba ki don mynta hapdeng jong ka jingkut lad ban ïa wad ki lad ban sumar ïa ine i khyllung. Te kumta ngi kyrpad ïa phi ki paralok parajor, kino kino kiba kwah ban don ïa ka mynsiem sngewsynei, kino kino kiba ju ïarap ïa ka ban peit ïa kiba kum kine, ngi kyrpad ïa phi pynsngewbha ban ïa phai khmat lem ban ïarap lem na ka bynta jong ine i khun jong ine i Kong Phernaki, khnang ban ïoh noh ïa ka lad jingsumar ba bit ba biang, ïoh noh ïa ine i khyllung ïa ka met ka phad. Te tang kine hi kyntien ba khyndiat na ka liang jong ngi ka seng jong ki nongñiah taxi sor bad khap sor. Ngi ai khublei sha phi ki paidbah kiban sa leit ban jngoh ïa i. Bad ryngkat ruh ngin ai khublei, ngin buh ka jingkitbok kitrwiang ïa ine i khyllung ban ïoh noh ka met ka phad. Khublei shibun. Kyntien pat ngi kwah ban pynpaw ha kane ka por ba na ka liang jong ngi hi kum ki Synjuk jong ki nongñiah taxi sor bad khap sor, ba ngi wan ban ai ïa ka jingïarap, ym dei ba ngi kwah ban put ronsing ïa kaei ba ngi la leh. Hynrei ka long tang kaei kaei kaba ngi kwah ban pynpaw lem sha phi ki paidbah ba phin ïa phai khmat ban ïarap lem ïa ine i khyllung kaba i donkam kyrkieh eh ïa ka jingïarap lyngba ka pisa bad ba ngin ïoh ban noh ïa ka met ka phad. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk ngi ong hi ba ngim kwah ban pynpaw media, tangba hynrei ngi shu kwah ban thaw ïa kane ka lad jong ki ba ki phi ki paidbah hi phin ïoh ban ïarap lem. Te tang kita hi kyntien, khublei shibun.